Ki phra ngut ki dkhot ka HNYF kiba la shah kem halor ka jingkynnoh don kti ban pynkulmar ha Khyndai Lad ha ka miet sngi nyngkong ka 3 tarik Naitung 2023. Ki pulit ki la pyllait noh ïa ki na Shillong District Jail kaba don ha Khyndai Lad. Kine ki phra ngut ki dei na pdeng ki 10 ngut ki dkhot ka HNYF kiba la shah kem naduh ka 9 tarik Jymmang 2023, ha kaba ki pulit ki la leit ban sei ïa ki na ïing sah halor ka jingshah kynnoh ba ki la thaw jingkulmar ha Khyndai Lad. Ha kane ka miet ïa kine ki phra ngut la wan ban shaw ïa ki da ki kmie ki kpa bad ki bah ha ïing ha sem ha ka jingwan synran lang jong ki dkhot jong ka HNYF. Em sem. Em sem. Mai shaphrang. Mai shaphrang. Em sem. Kong eh te ngi ai khublei ïa kane ka seng ba ka la sei mo ïa ki khun jong ngi. Bad kawei ruh ngi kmen namar balei ba ki khun jong ngi ym dei ba ki leh ïa ka kam kaba sniew, ki trei na bynta ka ri bad ïa briew la jong. Ka dei ba ki khun ka dei kata. Bad kawei nga ai khublei ïa kine ki seng longkmie ruh ki la trei shitom na bynta ki khun jong ngi, kata sngi ki don hangne. Bad ki la ïarap bad ki la leh ruh ïa kiei kiei kiba khot ïa ki khun jong ngi. Te ngi ruh kum ki kmie ngi la bun ka jingeh, bun hi namar kumno. Tang ba kawei pat ngi sngewkmen eh kumba ki khun jong ngi khlem leh kum kane ka sngi. Ki leh, ki la trei hok ïa ka ri la jong, ki trei na bynta ka ri la jong, bad ka ri la jong. Tang kata hi ngam don ei ka option. Ngi wan beit kumne bad ki kmie bad kane ka seng jong ki, kine ki khun jong ngi bad ki seng longkmie jong ka Women Wings ngi wan. Tang kata hi. Haduh 9 tarik. 9 tarik kiba wan kem ïa kine. Haduh mynta long. Haduh mynta ka la long 2 bnai. 2 bnai duna. 9 tarik ka sdang. 2 bnai duna. Kata te ka long kumne namar ba ka bun ka kam te ruh. Te Rida ruh i la trei, la trei tyngeh, i la ïarap ïa ngi katne, i la leh ïa kiei kiei baroh khoit mynta ïa ki khun jong ngi. Te kawei ruh ka long kumne namar ba katba ngin ïoh ban rung ban ïakren ban ïa i registry ka long kumne. Hynrei te ngi la ap ruh shisha tang ba ka bun kam palat Rida ruh ngi ruh bun kam. Te ka dang ruh sa slem. Tang 11 te ngi la poi. Haduh. Te ngi hap kylli eh kata namar ba ngi la sngewkmen eh namar balei ba ki khun jong ngi ki lait noh. Ka dei kata kawei. Ngim tip shuh ïa ka por, ngi ong kano kano ka por ba ki pyllait ruh biang beit tang ba ki la pyllait. Ka dei kata. Ngim don, ngi la kmen palat namar ba kata sngi ki khun jong ngi kim don bad ngi. Ka bam ka thiah ka dem ruh ngim tip shuh. Te mynta pat de ba ki khun jong ngi ki la mih, kawei ki mih da ka burom ka akor, kata ka dei kawei. Ngi la kmen te kata hi. Ba kin nang die shakhmat, ba kin long kita kiba adkar, shuwa ban trei kano kano ruh kein ka kam. Lada ki don makna ha ka seng ne kim don ha ka seng ruh, shuwa ba kin leh kano kano kin hap pyrkhat arsien. Ym dei ba kin shu leh shongshit. Namar ki dang dei ki khynnah. Kiba dei te kiba la heh, te tang ki khynnah ki dang shongshit, kane ka dei ka kam shongshit. Ym dei kaei kaei ruh.